Hynrei Trai para bangeit, sa shisien pat ngi ai khublei ïa phi na ka liang jong ka Wah Um Baim. Ba kane ka por ngi don ïa ka ban wanlam ïa phi ka ktien ka jong U Blei. Kum ka jingpynkynmaw ïa ka ktien jong U Blei, ha kane ka sngi nga kwah ban ïakren khyndiat shaphang ka jingduwai jong ka jingngeit. Ka jingduwai jong ka jingngeit ka dei kaba wanrah ïa ki kamba, ba wanrah ïa ki thymmai ki jong U Blei ha ka jingim ka jong phi. Ba nga ngeit lehse ka jingïaid lynti ka jong phi, ka phi ïakynduh ïa ki lumbah ha ka jingim, phi ïakynduh ïa ki thma ha ka jingim, phi ïakynduh ïa kiei kiei kiba phi ïashem phi sngew ba ym lah shuh da kawei ka lynti. Hynrei nga ong ïa phi ka don kawei ka lynti ka phi lah ban leit. Ka jingduwai da kaba phi ngeit ïa ki kamba kin long ha ka jingim ka jong phi. Ngin ïa leit na ka ktien jong U Blei, na ka Gospel ka jong u Markus ka lynnong kaba 11, ka dkhot ba 24, ka ong ïa ki kyntien. Namar kata nga ong ha phi, kiei kiei baroh kat kaba phin pan, haba phi kyrpad to ngeit phin pdiang ïa kita, te phin sa ïoh. Katkum kane ka ktien jong U Blei ka Baibl ka kren shai, ka ong kiei kiei baroh kiba phi pan, kaba mut ki don ki bynta ki khep kiba ngi ngim don ka lynti da kumwei pat. Hynrei da ka jingngeit kaba ngi wan ha U Trai Jisu, lehse ka lah ban long ba ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka met, ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ha ka longïing longsem, ngi donkam ïa ka jingpynim ïano re ïano, ngi donkam ba U Blei un leh ïa ki kamba. Lehse ki don ka ram ka shah, ki don ka jingsngewsih, ka don ka jingduhnoh jong ki ba ïeit ba thoiñ, kiba phi sngew ba phi la duhnoh ïa kiei kiei ha ka jingim jong phi. Hynrei kane ka jingduwai jong ka jingngeit ka dei kaba phi kren beit ïa ka ktien ka jong U Blei, phi pynkynmaw sha U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, Jeremiah u ong, ap ïa ka ktien ba ngan pyndep. Ngi ngi dei ki nongpynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ong duwai da ka jingngeit, kam dei katu ka jait jingduwai, namar ki jingduwai ki don bun jait. Ka don ka jingduwai phi lah ban shah jingngeit, ka jingduwai ka phi lah ban leit ha kano kano ka por, ka jingduwai dih sha bam ja, ka jingduwai kiwei ki thylliej, ka phi tei ïa lade, u briew ba shapoh jong phi. Hynrei ngam ïakren ïa kita, hynrei nga kren ïa ka jingduwai jong ka jingngeit, kaba duwai beit mynta phin ïohi kiei kiba thymmai haba phi kren da ka jingngeit. Ba ïa ka daw phi lah ban ong ïa ki lumbah kiba don hajan jong phi, ban ong ko lumbah, to long ba la rat noh, bad phin ïohi ba kine kin jia, dei da phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Na kajuh ka lynnong ka kren ba u lumbah u kynriah haba phi duwai lane phi kren da ka jingngeit sha U Blei. Kam pher kaei kaba phi ïakynduh ha ka jingim. Ka lah ban long ka eriong, ka lah ban long ka lumbah, ka lah ban long ka lynti kaba phi im ba la kut ha ka jingim. Hynrei haba phi kren, ka dang long thymmai kaba U Blei un trei ha ka jingim ka jong phi. Don shibun ki briew haba ki ïakynduh ïa ki lumbah, ki jingeh, ki eriong, ki sdang ban shong, ban lynñiar, ban wad ïa U Blei. Tip ïa kane kawei, ba U Blei u ong nga don bad phi, U Blei u ïohsngew ïa phi, bad U Blei u khot ïa nga ïa phi ban pynkynmaw ïa kaei kaba phi donkam ha ka jingim jong phi. Lehse mynta phi donkam ïa ka jingpynkhiah. Phi tip ba ka jingim jong phi ka donkam beit tang ha ka kti ka jong U Blei. Namar ki doktor lehse ki lah ban ong ym don lynti shuh, phi lah ban sa ïap noh, lane ym don dawai shuh ban sumar, kaba phi leit noh sha ïing, phi sngew ba la pynlut ka spah ka phew, phim don shuh da kawei ka lynti. Bad phi tip ïa kane kawei, ba bad U Blei kam don kawei ruh kaba U Blei um lah ban leh. Ka Baibl ka ong, da phi pynkynmaw sha U Blei ïa ka ktien ka jong u, da dep snam ïa U Trai, la pynkhiah ïa phi. Claim ïa kane ka promise ba kane ka minit phin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Kam pher kaei ka jait jingdon jingpang ha ka met jong phi, baroh U Blei u ong nga la pyndep halor ka diengphna. Shu claim by faith, kren by faith, bad ngeit ïa kane ha ka jingngeit jong phi. Da kaba phi sdang ban ainguh ïa U Blei, phin ïohi ba kiei ba thymmai ki sdang ban wan pat ha ka bor ka jong U Blei. Namar phi tip ba U Blei u dei U Mynsiem. Ba haba don U Mynsiem, don ka jinglaitluid, don ka jingkhiah, don ka jingkmen. Namar ka Baibl ka ong ha ka Rom, haba U Mynsiem jong U Trai pynmihpat ïa U Khrist na ki baïap, uta U Mynsiem u shong hapoh jong phi. Ba la phin ngeit, un pynkhie ïa kito ki mynsiem kiba ïap, kito ki doh kiba ïap, kito ki khlai, ki kidneys, ki Kito kiba don ha ka dohnud jong phi, kiba don ka jingshitom ha ka met jong phi, lehse la long tumor, la long ka cancer, la long kano kano, haba phi kren ha kane ka por, u Mynsiem jong U Trai un sei lut ïa kito ki jingpang, namar la pyndep halor ka diengphna. Ba kane ka bor ka jong U Blei kan tuid ïa phi. Lehse phi don bad ki eriong kiba wan ha ka ïing ka sem jong phi. Phi kynmaw ba U Jisu u leit sha shiliang ka duriaw, u don hapoh ka lieng, ki synran ba ki ïohi ka eriong ka wan, bad ki la sdang ban khih win, ki la sdang ban sheptieng, ki la sdang ban artatien ka jingngeit jong ki. Hynrei haba ki kyrsiew ïa U Trai, ka long ma nga ruh ngi donkam ban kyrsiew ïa U Trai da kaba ngi pynkynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba U Jisu u ïeng, bad ka Baibl ka ong u khlem peit shano shano, u peit ïa ka eriong bad u sneng ïa ka, bad u kren ïa ka, bad ka eriong ka long jai jai ha kata ka por. Bad da kata ka daw lehse ki eriong kiba wan ba la pynsmiej ïa ka jingngeit jong phi, phi sngew ban sheptieng, phi sngew ban phai dien, phi sngew ban kynran, hynrei nga ong ïa phi, ïeng skhem ha ka jingngeit. Wat artatien, kren da ka jingngeit, duwai ha kane ka por, bad U Blei un leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Bad da kata ka daw kam don kaba eh bad U Blei, kaba eh ka dei bad nga bad phi haba ngim ngeit. Da kata ka daw ka Baibl ka ong, Jeremiah 33 dkhot ba 3, ka ong, to khot ïa nga, ngan phai ktien ïa me, ngan pyni ïa me kaba eh ïa kaba mem tip, kaba eh kaba ngim tip, kaba mut ba kam don lynti shuh. La kut ka lad, la kut ka lynti. Lada ngi don pisa ruh ym lah treikam, lada ym don pisa ruh ym lah treikam. Hynrei haba ngi wan pat da ka jingngeit, haba ngi kren da ka jingngeit, ki jingkhang kiba khang kin plie, ong ka ktien jong U Blei. Ki kham bah kin wan ha ka jingim jong phi. Ka jingkyrkhu kan wan ha ka jingim jong phi. Lehse phi la tlot ban shakri Blei, phi sngew ba ka jingduh mynsiem kaba la palat, ka lah ban long na ka daw jong ka pop, ka lah ban long na ka jingduk, ka lah ban long ka jingkhanglang, lehse ka lah ban long ka daw jong no. Kane ka sngi ong ïa phi, ïeng na ka jaka, mihpat, kylla ïa kaba mut, phai sha U Blei, phai da ka jingngeit. Ong, nga long ka khun jong U Blei, nga long khun jong U Blei, nga long jingthaw ba thymmai, ngan im ka jingim ka jinglaitluid jong U Khrist. Bad da kata ka daw wat nym ïaid ha ka jingsngew, wat nym ïaid ha ka jingsngewbiang, wat nym ïaid ha ka jinglah, wat nym ïaid ha ka jingtip. Hynrei sdang ban kren da ka jingngeit ïa kito kiei kiei ba phi ïohi bad phin ïohi kin sdang ban treikam ha ka jingim jong phi. Ka Baibl ka ong, Proverb 18:1, ka jingim bad jingïap ka shong ha u thylliej jong phi. Kaei ba phi confess da ka jingngeit, tip ba phin ïoh pdiang ïa kata. Man ba phi kren, ka pynlong ïa kaei kaei. Lada phi ïaid lyngba ka jingkyrduh, ong, Trai, nga ainguh ba me ong ha ka ktien jong me, ka jingpyndap kaba kyrpang ïa U Blei ha ka Salm ba 23 ka ong, ha long nongap lam ruh bha jong nga, ngan ym kyrduh. Kaba phi kren beit ïa kata ka jingpyndap ka jong U Blei ba phin ym kyrduh. Ha ka Gospel Mathaios 6:25 ter ter, phin ym khuslai kaba phi bam, phi dih, phi kup, phi sem. Kren beit ïa kane kawei, ong, ki sengkar me tip ban pyndap, katno kordor ïa nga, me long Blei uba khraw ban leh ki kam bah. Dei da ka ktien jong U Blei, ka ong shuh shuh, U Blei jong nga u pyndap ïa ki jingdonkam jong nga katkum ka jingkyrhai spah ka burom jong U Khrist Jisu. Phin ïohi ba ki jingkyrkhu jong U Blei kin sdang ban treikam haba phi ngeit, haba phi duwai da ka ktien ka jong U Blei. Phi pynkynmaw ïa ka ktien jong U Blei, ka dei na bynta jong phi. Ka promise ka jong U Blei ka dei na bynta jong nga, ka dei na bynta jong phi. Haba ngi ngeit, ngin ïoh pdiang, ngin ïoh kheit ïa kiei kiei kiba bha na U Blei. Namar ka Baibl ka ong, Proverb 6:2, la riam ïa phi da u thylliej jong phi. Lada phi kren ïa kaba bha, ka wan ba bha. Lada phi kren ïa ka jingtim, ka wan jingtim. Lada phi kren jingkyrkhu, ka wan jingkyrkhu. Lada phi kren ïa ka jingngeit, ïa kiei kiei kiba bha kin wan ha ka jingim jong phi. Lada ka dei ka jingkot jingkhiah, lada ka dei ka jingïoh jingkot, lada ka dei ka jingpynim, lada ka dei ka jingpyllait, lada ka dei ka breakthrough ha ki liang baroh, phin ïohi ba ka jingtrei kaba radbah ka jong U Blei kan long ha ka jingim jong phi. Ka jingduwai jong ka jingngeit ka wanrah ïa ki kham bah, bad ka jingngeit kaba phi don ka weng noh ïa ka jingartatien ha ka jingim. Phi tip ne em, ka jingartatien ka dei ka paralok kaba weng noh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Haba phi la duwai da ka jingngeit, Blei u sdang ban theh ïa ka jingkyrkhu. Hynrei namar ba phi artatien, phi duh noh ïa ka kam bah ka jong U Blei. Phin ïohi nangno ïa kata? Phin ïohi ïa ka ktien jong U Blei, Jakob, phin phai bad nga ha kane ka por. Jakob ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 6 ter ter ka ong kumne: Hynrei to un pan da ka jingngeit khlem da artatien kiei kiei ruh em. Namar uta uba sngew artatien u long kein kum ka jingat phyllum, ka duriaw kaba beh ka lyer, uba pynshah kynting. Namar wat ai ba u briew un mut ba un ïoh pdiang ïa kiei kiei na U Trai, uba synrok mynsiem, uba neh ïa la ka lynti jong u baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong ka jingngeit kaba artatien. Kaba mut, haba phi la duwai ka jingngeit jong ka jingpynkhiah, sdang ban ainguh. Lada phi la duwai ka jingngeit jong ka kam bah ha ka jingkyrkhu, phi ïoh kam ïoh jam, sdang ban ainguh. Lada phi la duwai da ka jingngeit, ïa ka phin ïoh ïa ka jingtrei kaba thymmai ka jong U Blei, sdang ban ainguh. Lada phi ïohi kiei kiei ki sdang ban ïohi ba ki don ka jingkhih win, sdang ban ainguh. Namar phi tip ba ka jingtrei ka jong U Blei ka long ha lynti. Ka jingtrei ka jong U Blei ka long ha ka por ka jong u. Phim lah ban ong kaei kaei baroh khoit kaba phi ngeit ba phin ïohi kan long kumta, namar ba ka jingtrei ka jong U Blei ka long ha ka rukom kaba phylla. Ki don ki por phi kren mynta, ka treikam mynta, ka treikam shibit, treikam lashai, ka treikam hadien ar sngi, treikam hadien shi snem, tangba kato ka jingkren jong phi ka la dep treikam, ka la dep shna ei ei ïa ka ban pynlong ei ei ïa ka jingim jong phi. Bad ïa ka daw phi kren da ka jingngeit khlem da ka jingartatien, ka wanrah ïa ki kam bah. La phi don pat ïa ka jingartatien, la duwai ong Trai, lem sna da me la pynkhiah ïa nga. La phi leit pat sa kawei ka jingpyrkhat, ani tip nga ïoh khiah ne ym ïoh khiah, namar u doktor u ong kumto. La phi don kata ka jait jingngeit, ka long kum ka jingatphyllung. Haba ka kam bah jong U Blei ka mut ban wan, ka rah noh shawei pat. Dei da ka daw nga ong ïa phi, ka jingduwai jong ka jingngeit ka dei kaba donkam. Nga kwah ban ïathuh ïa phi iwei i jingjia. Ha kawei ka por, ha jaka jong kawei ka shnong nongkyndong, ba la ong ba ym don slap, ki jingthung la ïap lut, ki briew la shah bang beit, ym don ka jingwit baroh, ka la ktah ïa ka imlang ka sahlang, namar ba ym don slap da ki katto katne bnai. Ha kawei ka sngi ne kawei na ki jingshakri, ka la ong ïa ki paidbah baroh, to ngin wan da ka jingngeit ha U Blei. Ngin ïa duwai sha jingngeit ban ngeit ba U Blei un phah slap, ban weng na kane ka jingïap thngan, ban weng na ka jingkyrduh, ban weng na ka jingpang jingshitom, namar ba ym don slap, U Blei un phah slap ha kane ka jaka. Bad baroh ki la ïa wan, baroh ki la ïa wan da ka mynsiem ban duwai. Hynrei tang uwei u khynnah uba wan da ka dohnud kaba sngewkhia ïa ka jingdonkam, bad ba sngewnguh bad da ka jingngeit ba wan, bad tang une uwei u khynnah u wanrah ïa kawei ka jingkup kaba long ka trap. Bad kane kaba ngi ong ka knup ha ka ktien Khasi. Bad da ka daw wanrah sha ïing jong U Trai. Ynda ba ki la ïa duwai, ki la ïa duwai, ki la ïa duwai, ki la ïaid ïa ki kynta ka jingïaseng duwai. Hadien ba la wai kane, une u khynnah, katba la wai kane ka jingïaseng, U Blei u phah ïa u slap uba bha, uba heh bha, bad da ka daw baroh kita kiba wan hangta ki sah kut lut. Hynrei tang une u khynnah u mih na ka ïing ka jong U Blei ban leit. U pyni hangne ba ka jingduwai jong ka jingngeit u don ka jingsngew skhem. Baroh na ngi ngi kwah ban ïoh da ka jingngeit, tangba ngim don ka jingsngew skhem. Bad da ka daw ba phin lait na kane, shim ïa ka ktien jong U Blei kaba bat ïa ka jingngeit, kaba wanrah ïa ki kam bah, phin ïohi kiei kiba thymmai kiba U Blei un leh ha ka jingim jong phi. La ka dei kaba phin ïoh kam ïoh jam, la ka dei ka ïing kaba U Blei un pynkhiah, lehse ka lah ban long ka jingïadih buaid, ka jingïatanglang, ka jingïashoh, ka jingïadat, ka jingïapat ïapra. Phi kwah ban ïohi ba kane ka environment kan bha pat, lane kane ka lyer kaba kulmar kan khiah pat. Phi donkam ban kren ïa ka bor ka jong U Blei. Namar kiei kiei kiba ngi ïohi, ngi donkam ban kren. Ki mynsiem bymman ki ïohsngew, ki mynsiem bymman ki ïohi. Ba la phi kren ïa ka bor ka ktien jong U Blei, ki hap ban kynriah naduh ka jaka, namar ka don ka bor ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Kumno phi lah ban tip ïa kata? Ka Baibl ka ong ha ka Gospel Mathaios, haba U Jisu u ring, u rung ha ka ïing jong u syngkien kurim jong u Petros, ka la khie shoh, u la duwai, buh ïa ka kti, ka ïoh khiah. Hadien kata janmiet pat ki la wanlam shibun ki briew kiba pang, bad khamtam kiba pang ksuid. Bad ha kane ka por U Jisu u khlem duwai ïa ki, u khlem buh kti ïa ki, hynrei u shu kren ïa ka ktien dei jong ka jingngeit, bad u shu beh ïa ki mynsiem bymman, ki hap ban thait, namar ki don shkor, ki ïohsngew. Bad lada ki don ki mynsiem bymman kiba bat ïa phi, kren ha kane ka miet, kren ha kane ka sngi, ong Trai nga ngeit ba kine ki mynsiem kin mih na ka jingim jong nga, ngan tieng ka jingpynkhiah, ka jingpyllait ka jong me. Bad ka jingngeit kan wanrah ïa ki kam bah, ka jingngeit kan wanrah ïa ki jingpynkylla, ka jingngeit kan wanrah ïa ki ba thymmai ha ka jingim ka jong phi. Bad ka daw paralok, nga kwah ban wanrah ïa phi sha ka jingngeit ïa ka ktien jong U Blei. Lada phi duwai pynkynmaw ïa ka ktien jong U Blei, U Blei un leh thik ïa ka ha ka jingim ka jong phi. Kam ber kaei ba phi ïakynduh, lada phi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Sngap, ngan pynkynmaw sa kawei ka dkhot na ka Baibl, ka Gospel ka jong u Ïoannis. Hangne phin ïohi ba kumno kata ka jingduwai kaba phi pan bad phin ïoh pdiang ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne na ka Gospel Ïoannis ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 24 ka ong kumne: Naba naduh mynta phim pat ju pan ei ruh ei ha ka kyrteng jong nga, to pan te phin sa ïoh pdiang. Kata ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap. Haba ong ka jingkmen jong phi kan ïoh long kaba dap, ka mut ka jingngeit jong phi yn sa pynkhiah ïa phi. Ka jingngeit jong phi yn sa pyllait ïa phi. Ka jingngeit jong phi phin sa ïoh kam. Ka jingngeit jong phi, phin ïohi ka burom ka jong U Blei. Bad ïa kata ka peit ha ka Baibl, bun sien haba ki briew ki wan sha u Jisu, bad u ong ka jingngeit, ka jingngeit. Bad ïa kata ka kren ïa ka jingngeit, ka jingngeit kan ym wan na ïew, ka jingngeit kan ym wan na jaka ba shong, ka jingngeit kan wan na ka library, ka jingngeit kan wan na ka ktien ka jong U Blei. Ba phi don ïa ka ktien jong U Blei hapoh ka dohnud jong phi, phin ym nang ban kren ïa kaei kaba sniew, hynrei phin nang ban kren ïa kaei kaba pynbha, kaba wanrah jingpynkhiah, kaba wanrah jingpynkylla. Kren sha ki khun, ki khun jong nga ki long kiba koit ba khiah krat, ki khun jong nga ki long kiba tip sngi, ki khun jong nga ki long ki briew jong U Blei, ki khun jong nga ki long ki briew kiba U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa ki, ka ïing ka sem jong nga ka long ka ïing kaban shakri ïa U Blei. Sdang ban kren ïa kaei kaba thymmai, phin ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Ba phi kren ïa kine ki eriong ki khih bad ki khih phalok ha ka jingim phi, wat nym sheptieng. Sdang ban ïeng ïa ka jingngeit. Bad ïa kata, Trai, pynroi ïa ka jingngeit jong nga. Ngan kren ïa ka ktien jong ka jingngeit. Ngan phai ïa ka ktien jong ka jingngeit. U Baibl u ong, u bangeit un ïoh pdiang. Bad u bangeit, U Blei u ong, ngan ym pynlehraiñ. U bangeit un ïohi ka burom ka jong U Blei. U bangeit un ïoh pdiang ki kam ba ki jong U Blei. Bad ïa kata, kaei kaba nga kwah ban ong hangne, nga khot lang ïa phi da ka jingngeit wan sha U Trai Jisu. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ka ïing. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ka jingïoh kam ïoh jam. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ka department ba phi don. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ka balang ba phi don. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ka shnong ba phi don. Sdang ban kren ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim kaba shimet jong phi. Bad phin ïohi ba ka jingtrei kaba thymmai ka jong U Blei kan long nangne shakhmat. Paralok, ngam kwah ban kren shibun, hynrei ka shu pynkynmaw ïa ka ktien jong U Blei. Wan sha U Blei da ka jingngeit. Kren ïa ka ktien jong U Blei da ka jingngeit. Sdang ban kren ïa kiba thymmai, bad phin ïohi ba U Blei un pyndep ïa ka ktien ka jong u. Dei da u ap ïa ka ktien ba ngan pyndep, ngi dei ki nongpynkynmaw ïa ka. Bad lada ngi pynkynmaw ïa ka ktien jong U Blei, U Blei u dei mynsiem, un treikam ha ka jingim jong phi, un treikam ha ka jingïaid lynti jong phi. Phin ïohi ka burom ka jong U Blei, phin ïohi ka jingkyrkhu jong U Blei, phin ïohi ka kam ba ka jong U Blei. Nga khot lang ïa phi ha kane ka por ha ka jingngeit, ba nga ngeit phin kren ïa ka jingpang jong phi, phin kren ïa ka rong ka jong phi, phin kren ïa ki eriong kiba don ha ka ïing jong phi, phin kren ïa ki khun jong phi, phin kren sha ka jingtrei jingktah jong phi, phin ïohi ba kiei kiei kiba sniew kin bha pat, phin ïohi kiei kiei kibym long kin long pat. Namar bad ki briew ka long kabym lah, bad U Blei baroh ki long kiba lah. To ngin ïa duwai ha kane ka por. Trai ba ïeit, ngi wan ban ainguh ïa ka ktien jong me. Ka pynkynmaw ïa nga, pynkynmaw ïa ngi. Kane ka ktien kaba don hapoh ka dohnud jong ngi, ko Trai. Ka ktien kaba dei ka mynsiem ka jingim. Haba ngi kren ïa ka, kan wanrah ïa ka jingpynkhiah, kan wanrah ïa ka jingpynim, kan wanrah ïa ka jingpynkylla, kan wanrah ïa ka bor jong ka jingpynthymmai. Me pynkhiah ïa ki pang, me pyllait ïa ki shongthut, me ai ka jingim, me kyrkhu ïa ki, me plie ki kam ba, ko Trai. Ki lum ba ki long ba rat noh, ki eriong ki long ba sangeh noh. Ba ngi duwai, ko Trai, ki jingkhang ba khang ki plie, ba ngin ïohi ka burom ka jong me, ko Trai. Ai ba ïa ka ktien jong me kan ïoh jaka ha ka dohnud jong u paidlang jong me. Trai, kyrkhu ïa ka por ba dang sah, ha ka kyrteng jong U Jisu ngi duwai. Amen. Amen. Paralok, ngi ai khublei ïa phi sa shisien. Bad U Blei jong ka jingsuk un kyrkhu ïa phi. Phi donkam ka jingduwai ne ka jingïasyllok, phi lah ban call, phi lah ban SMS ïa ki number ba ngi ai ha screen, lane phi kwah ban comments ïa ngi, phi kwah ban comments, phi donkam ïa ki mat jingduwai ne kino kino, phi lah ban thoh ha ki comments kiba ngi ai ha kane ka program. To U Blei un ïoh ban kyrkhu. Khublei shibun, U Blei jong ka jingsuk un don bad phi mynta sha bymjukut baroh. Amen.